Khublei phi baroh khamtam ïa ki samla jong ka Shillong Archdiocese ka jong ngi. Ngi don hangne ban pdiang burom ïa phi baroh ki khun samla jong ka Shillong Archdiocese sha ka 22 Archdiocesan Youth Convention kaban sa long ha Saint Dominic Catholic Church, Mawlai Parish, kaban sdang naduh ka 9 tarik haduh 12 tarik u bnai Kyllalyngkot, January 2025. Ha ka kyrteng jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement, ngi khot sngewbha ïa phi baroh ki samla jong ka Shillong Archdiocese, ïa phi ki paid riewngeit, ki lyngdoh, ki riewniam, ban ïa wan na ka bynta ka program kaba kyrpang jong ki samla kaba ngi rakhe shisien ar snem ha ka Shillong Archdiocese. Ki program kin sa sdang naduh 9 tarik haduh 11 na ka bynta ki delegates jong baroh ki parish kiba hap ha ka jylli jong ka Shillong Archdiocese, ha ka 12 tarik pat na ka bynta jong phi ki samla baroh. Ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement ka dei ka sengbah jong ki samla jong ka Shillong Archdiocese. Shisien ha ki ar snem ka pynlong ïa kane ka convention ban ïalum lang ïa ki samla na baroh ki parish, ban ithuh, ban shem bad ban mad ïa U Khrist ha ka jinglong samla ka jong ki, bad ban ïakynduh ruh kum ki para samla da ka mynsiem jingïeit, jinglong kawei bad jingïatylli, ban ïashim bynta ïa ki jingleh niam, ïa ka Eucharist bakhuid, ryngkat ki youth conference, ki program bapher bapher, bad ban pynkut pat da ka jingmane sakramen ha ka sngi kaba ngi pynkut. Te da kane ngi khot ngi wer ïa phi baroh sha kane ka convention jong ki samla. Ngi kitbok kitrwiang ïa phi baroh, ai ba ki samla kiba la pynkhreh na ka bynta kane ka convention kan long kaba jop, bad ngi nangne shakhmat ngi nang ïai duwai ha la ki jaka ka jong ngi, la ka long ha ki balang shnong, la ka long ha ki sub district, la ka long ha ki parish, bad kumjuh ruh kum ka diocese baroh kawei. Te na ka bynta kane ngi pan bor na U Blei ban kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ki samla ban ïa poi da kaba suk ba saiñ sha kane ka youth convention, bad ngin mih ruh kum ki briew kiba shem ïa U Trai, ban pynmih ki soh kiba bha, ki soh kiba thiang na kane ka convention, ban ïa phai biang kum ki apostol bad kum ki briew kiba skhem jingngeit ban ïalap ïa ka khubor jingpynim. Sa shisien khublei ïa phi baroh, bad ngi khot ngi wer ïa phi sha kane ka convention jong ki samla ha Mawlai Parish. Khublei.